kini reki seedlings jong u kene kedai ka persera jong u sop hop reng lene u peach ya kene ka persera ngis dang ban sarai kising jong u peach agata yo ka ba ar jong u December ban menta kumba shibna steng kini ki shing jong u kila sedang ban milung ban selung pej kini ki sembai kila sedang ban he kini hadin shibna steng kila he hadu kat ni te menta ka tadi kapor bangin vegno ya kini ki ya kini ka skum tapun weng tan o Edwin wat saya ini dia bang hayom tan hajan no tan hajan begini kini reki seedlings jong u peach hagi reki seedlings ngin pendon kam yaki ban le crafting pan haune ubnai November uban ban